ko himen ko para bayid hautrai Jesus Christ ngilayos ngo na ke jimpule ba utrai ukran hangi kumno ngideben im ya ke jingim larangis nga bhana ka kitab Samuel ka bakran hangi syapanga pop jongu David ulalong usem ubadon ka jimpens le kerpanga jongu ble halo jongu bade uble ula jid yawu bade uble ula penyadi ka jingim jongu bade uble ula kendiu yawu syaka kerdan usem naka jinglong unangap lambarot syaka kerdan usem bunsin habangi peit ha ka jingim jongiru ngidon kum gene ka jinglong ka jingstang jongi kalong barit Henry haba ublay ula ya trailang bad ka jingim jongi ngistang ban long ki bahe bangistang ban he ban san ban ngila lese ngilayo ya ki kerdan ka kaspa ka po ka nam ka buram Henry ka jimma kalong haba ngistang ban klet ya ka jinglong rit jongi ngin poi sha ka jimba kala ngin poi sha ka jingjot u David us em ude ben yada ia keri ude ben yada ia ki paid ha keri jomu penban ula kala lam ga daw jong ga jim Pynjot kawe ki ingasen but ladangi pet benia ha ka jukas ni ulale kumba san tiliki pop but kam kerpang ya persya ya ka san tiliki hukum kaba uble ula ai but ulalong uba lesniu hadu kata naka kerdan utsiem ulahiar shaka jinglong unong pop bashir ke pop kaba ulale ula ningong ningshap ladangi peit ngilaban yo I ula klim but kawe kakende but habangi ong ula klim ya kalok but kalok jongu uria kaladondro iki pop kababud hadin ba ula lekane ka pop kay kabalajia ningong ningshap ngilaban yo iru shwa ba un klim ula kwan ya kalok jong marjan hukum kaba persya ya kane ka jinglong kaba bunsin kawan ha ka jingim jengki Briew nangda ula tu haba ula kwan ya kalok jong marjan ula tu iaka ula shim iaka tiar jong kiwe ne ula shim yaki Briew jong kiwe pa nangda ula yang lamler ula kren lamler ula yang saki lamler ban pinwandur iaka jingkwa jongo ban buri iaka pop ban buri iaka jimbakala jongo ula stang ban yang saki lamler bad ula persyang ban benshet ne pinkit ya ka pop halor uria ya ka pop ula stam ban kren lamler ula pin perlong ya lade ubru bahok bad ula persyang ban long peni eki Briew ba udang Iada eki we pinpan ula kwa ban buri ya ka pop nangda ula rai ban penia hagani ka dur hagaju ka por ula ngop hasan tiliki pop kabashir ke persya ya ka hukum jongo bun sin haga jingim jongiru kane kalongka rukam karung ka pop hak po jongi haba ngistang ban kalat ya ka hukum jongo blai haba ngistang ban kalat ya ka jingi jongo blai haba ngistang ban ya palat ya ka pot kaba ublai ulabu ngi ngop shi ngop ha ka pop haba ngi ngop ha ka pop ngi klet ya ka jingi du blai ha po jongi ngi pinkirki ban yada yalade ngi klet ya ka burom ublai ngi stang ban perkatang yalade but kiwe kim don dorshu ha ka jingim jongi kumba u David ulale haba ula ngop ha ka pop kein kordorshu ya ka jingim jongi ve minta udang pinkirki ya ka jingim jongi tang
kumno ban yada yalade naga jingjaburom. De mangi ngilong gadao ban pinjaburom yalade. Nangda ngi persyang ban yada ya kaburom jongi. Habangi persyang ban yada ya kaburom jongi. Ngi penyap ikiwe, ngi Pynjot ikiwe, ngi pensaus ikiwe, bad ngi kalalong gadao jonga jingjot pinban ya kiinga sem jongiwe. Ngela ban yoi kum kini ki Briew saudong jongi. Lese ban buri ya kaburom Kaba laja, lese kin tok, kin kren lamler, lese kin siu pisa, ne ki pin bor ikiwe, ban les new ikiwe. Baru kini ki kam kabayait saudong kalong ban yada ye kaburom jongi. Bonsin kane kalonga jinglong jonga partai. Bar lemba kane ka kana shapanga jingim jongo David. Utrai ublay ukadau iyengiru. Upenken mau iyengiru. Ngiru ngidon haka ju kane ka jinglong. Bar ngidon kam ban gusiar ba. Naka ban Pynjot ye ka jingim jongi we. Naka ban pensausi ye ki we. Nakaban Pynjaburom yekiwe. Nakaban wanra iya ke jingsausi haki inga sem jongiwe. Don bon gi Briew saudang jongi. Kilang gi dao ba pensausi yekiwe. Don gi bon gi Briew namar ke jingkwan yala de palan. Ka wanra iya ke jingjot hake jingim jongiwe. Don bon gi inga sem ki jot. Leze u marjan ula kwan ya kalog jongu weipa. Ne ka weipa ka wanra ka jingsausi pinban. Ton buon ki inga sem ki jod hakane ka dur kumbale David. Lezi hadin bakile le kumkane ka pop kidang tuklar biang haka sukka sain jong kita ki inga sem ne ki marjan marpa ne ka kur ka jait baroka we. Kane ka long ka jinglong pa bamatam kaba ka ketinu bele ka pengen mau yangi bangi haben kusiar bangi haben kiar nakaban wanra iya ka jingsosi haka jingim jongki we. Bad ban light luit nakane ka gospel kawan rahangi iya ka jubab ngide ban long bas ngeverit ngide ban long ka bas ngeverit ka mensiam ngide ban long kiba aiti ya uble ban tre ha ka jingim jongi habang ye kendu jinge kawe hadin kawe pap omde ka jingla jongi omde ka sap ka pong jongi omde ka bor jongi kan wanra ya ka jingjab ha ka jingim jongi henre kade ka jingya tre lang jongi badu bele kaba ublay utre jar jar klem da penpau khabar kum kini gisembay kabala he kabala san kumba u nongrep u bet kumba u nongrep u rep u bampa tip ka idea eye don ka jing tip eye hakano ka dur ki jingtung kispe kisan bat ki pinmi ya ki so henre tang ublay utip ngingi don kam tang kawai ban le kalong ngide ban iya trelang bat ka saindur bat ka monjong oble kanamba ngilaban se madanya ka babatam lemba ka jingya trelang jong oble kane kalonga jingkwa jong oble nangi banlong ki basizo ngide banlong ki bas ngeverit mensiam naka jingrit kami ya kie ki baba kumbangi puzondru halar uni usumbai sinapa bad haba uble utrekam wat napadeng jongi ki basngo ngimlong eye utrai un savanra ya kababatam ya ka jingurko naga benda kiweiru bangin long kiba long ka daw bad ka ling ka daw jonga jingurko ya kiweiru kumbale ya kumba long kini ki ding ko himmen ko para utrai udawa nangi bun kiye ke bara u jisu kot u veriangi ballong ki ba yatrelang bado u jisu kot u veriangi ballong ki ba kela ka ba mod haba u David ula kela ka ba mod ula snautu ya ka jingtolot ka jingtuna jongu hangda uble ula shindi yaw lesi don bun ki Briew kilas tang ba ha ka jingim jongi henry ki pinkut no da ka jingsosi henry u David ula stang ba henry happadeng ka jingim ula le ki kam siniu henry ula pinbano haba ula ya trelang bado bale henry bun ki Briew ki im barabor ha ka jingsiniu ha ka ba pindram yalade jisu kot u veriangi tolong ki bas ngeverit mensiam tolong ki ba IT ya uble ben tre hapo jongi kanamba
ulaban wan rabiang ya kababatam wat ladang ilong ginompop wat lada ngilong gibaduna harukam penginai ti hau jisu ya ka jingim jangi ya ka jingim batalon jangi ya ka jingim bapo jangi ya ka jingim bapensosi barabor ai ba unang yalam yangi syaka jinggamen sasasin jisu bi kerku kerdo yangi penslay yangi penkantang yangi kramba ngindup laban ya trelang batme bangindup laban sauto ya ka jinglong rik jangi day mame mela pelong yangi ke bakrau ya rap yangi ben yaine batme man ga kelip mat kalam sarong kalam ibain yano en ya ro ya utrai Jesus Christ Amen.